Mano ba ong ïa nga khie leit ban rung BJP, dei ki paidbah ba ong. U dei u tymmen basan uba ong ïa nga, dei ki rangbah kiba ïaid kylleng sawdong ka constituency ki ong kumno ïa nga, ki ong ba ban ba leit ha kano kano party la bha ba phi rung beit ha ka BJP. Nga long ka jingkylli. Te nga la ong ïa ki, te phi ong kumno shaphang ka niam? Te ka niam ka dei u na ka niam, ki ong. Ha kaba nyngkong eh nga sngewbha ban ai khublei ïa baroh kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka video. Na ka liang jong nga kum tymmen basan nga don ïa kaban kren bad pyrshah halor jong katu ka jingshim kabu ba HM Shangpliang ha ka jingdei ban kynthoh ïa ka kyrteng jong ki tymmen basan hap kiba don hapoh jong ka constituency Mawsynram. Na ka liang jong nga tymmen basan jong ka Balang Presbyterian nga pyrshah ïa kane ka jingshim kabu jong Bah HM Shangpliang. Namar nga ngeit bad nga tip ruh ba kiba bun ki tymmen basan hapoh jong ka constituency Mawsynram ki dei ki tymmen basan kiba sida bad kiba lui lui, kiba tip ei ei ïa kane ka bynta. Te kum u tymmen basan ngan ym lah ban shu sngap khlem da ong ei ei halor jong kane. Ngam shym mut ban ong ban ngan shim kabu ban kren politik, hynrei ban ïada ïa ka burom jong ki tymmen basan. Te hooid shisha haba la dei ka por ban jied ïa ki nongmihkhmat, la ka long ïa ki MLA lane ki MP lane ki MDC, ka la poi ngi ki dkhot jong ka balang, Presbytery, ki district bad ki balang, ngi dei ban da pyrkhat bha, bishar bha, puson bha, khnang haba ngi la jied ïa kita ki nongmihkhmat, ngi dei ban jied ym shuh da ka sur jong ka pisa bym hok, ka pisa ïoh ei, hynrei da ka sur kaba khuid, kaba beit, kaba sida jingmut ha ka jingsngur ka dohnud jong ngi shimet shimet. Marwei bad marwei, ïano ngin jied, ïano ngin kyntait, kano kaba dei, kano kaba lait, bad da ka mon kaba laitluid jong ngi, khlem shah thied shuh ïa ka hok jong ngi lane ïa peiñ ïa ka longtrai jong ngi bad ka pisa bym hok ne ka pisa ïoh ei, hynrei jied ïa kita ki nongmihkhmat kiba dei ban shah jied. Da kaba leh kumta ngi pynurlong ïa kata ka jingong kaba ong ka sur paidbah ka dei ka sur jong U Blei. Da kane ngi pynshisha ba ki dkhot jong ka balang ba kin long ka mluh jong ka pyrthei, katba kum ka jinghikai ka jong U Jisu ïa ki paid Khristan baroh. Te ha kane ka por ka pynlong ïa nga ba ngan ong ei ei ha kane ka por halor jong katu ka jingkynthoh. Na ka bynta jong ngi ki tymmen basan ka long, namar da la ki jong ki shkor nga ïohsngew ïa ka sur jong ki khun jong ka balang hangne hangtai, kiba la shim kabu halor jong kane ka jingkynthoh jong u ïa ngi ki tymmen basan. Kaba nyngkong ka long kaba nga ïohsngew ba ki la pynmih ïa ka sur ban ong ïa ngi ki tymmen basan ïeit sbai. Bad kaba ar ka long ki kdew ruh ïa ngi ba ngi long ki tymmen basan ba kup snieh langbrot. Bad kaba lai nga ïohsngew ruh da kaba ki ong ki nongïalam ba matlah. Te halor jong kata ka jingïohi jong nga bad ka jingsngewthuh jong nga ka long ba lada ngam kren ei ei kan pynlong ïa ki paidbah ba kin ym buh shuh ka jingshaniah ïa ngi. Te khnang ba kan ym don ei ei ka jingïaktah bad ka jingïakdew madiong na ka liang jong ki tymmen basan bad ki khun jong ka balang. Nga don kane ban ïanoh synñiang khyndiat eh ba ki paidbah kin ym sngewthuh bakla ba ngi ki tymmen basan ngi la phah ïa u HM Shangpliang ba un leit ban rung sha ka BJP. Te tang kita ki ktien kum ka jingïa jingmut lem ba ki khun ïong ka balang ki dei ban shai halor jong kane ka bynta. Khublei shibun.